Kakenhun kinos kejela mentah kesngi thoding kila kendu ya kamenteri ketenat ke kocek ya kong amperil lingdo ban kentu bahkan pendam no ya kajing perbenak tungkam shipor ki lais patam kinos na mentah ki jaka sumar paper ki badan hakaleng ki benta jong kejela aba keren berkelat petai kubor unong elam kakenhun ba lur step nongum ulai tu bahak kajing kendu kila pensengeu shibun kimat ki bayade pe kinos kejela kamtam hakabaya de pe kahok jongki Jungihan ni kalong ba ngim so ya hap ya katoka jimpen mi ya katoka post kaba dated 8 of July 2024 katoka ba kadai ka recruitment joki contractual staff nurse but hang ni ngiso tenan ningkong ngiso ya kaban ai kuble ya i madam Amrin ibala padiang so hai ngi wat ha padeng jong shibun ki jing jeruat kiba kumba long ba ila teba ki ong ba ngin patchim appointment mapen ban wala katari pediam sobhai ngi ka bangin keren ngilayo ek banyak keren badi patchibun ki ek ngilayo ek man discuss but angni ha ka ban ngiwan ya ka ban karpadi kalong ningkong ya ka ban cancel ya kanika recruitment taka contractual namar bangi semua ba ngim semua ya hap yang kabangin shu sha recruit kumka daka contractual post namar bun namar man hakini ki snem ki balalet no kumbangi ken mau snem al hajar ka kendai al hajar kuwai hakapor covid namar ba katu kadai based on emergency situation the ngikloy ngilong billing kumki nurses ya kabangin dai ya kabangin tray kumki nurse nalor ka jingyo ka barit mereka kam ka bae ya ka bangi hap ya ka ban sacrifice hang to ka no shu don lu hi wat ki bala IT ya la ka jong ka jingim na ka bentaban ai jingim ya ki we bat ngim perkhat ya la di hanengi perkhat ya ka imlang ka saalang ya ki brio bat ki para mensim ki ba koridor ki ba don hapo jong ka jalla ka jungi na ta ka daw kum ki covid warrior kum ki frontline worker ni kloy ek ban shim ya ka to ka step ya ka bangin led ya ka bangin ya tray lang ham tu dagi pra kan ta don ki bakhat ar kan ta ngin haban phong PPE khlem par khat ya lade kham par khat ya yeng kasam khlem par khat ki kun ki ti jongi ni kloi ki ban ki ban klet ya yeng kasam jongi patan le ya rap hendrei nalor jongki katni ka jingle ka jongi ngi tray shitom ngi le bha ngi surf nak banta ka jalla ka jongi penban ngi iba nakawe ka porsche ka we pat ki recruit data ka contractual ka balong kumba kani ka nursing profession kabalong ko novel service kabalong ro ka jo ka por ka ki nurses ki balong ro ka jo ka por kum ki backbone jo ka healthcare system panban ki lalong ko masyusha ayu singi daka jingyo ka barit daka katulong ka barit ka jingyo ka barit but ya ka ka bangi don kam ya ka bangi kwa ka bangi le kamlong ka ba kabangiyo lat ka bangin le komenta ka jingyo ka barit hakapor ka bombiang bat ki leave ru ki baduna ladang idon kam haki ing kisem ki jongi ngimyo ya kata ka jingdon kam ya ka ba ngila ban provide ka kungan pangidon kam bon sin kumki nurses ni face bai ki problem na kadaw joka late payment late salary ruhi kumki contractual nurse and plus nangta nalor jo kata om tangka late salary hande bat ki leave ai ru lada don bayap don bapang ladang ngi shitom ya ladiru lada claim ka leave kumno ngin le ngimla ban kalama kaladieng namal mangir ngi dai ki brio ni don mensir kamut bangila long nurse kamut ngila long ngilala ban light lut na kijimpang kijing shitom la newat na kajing yap hande ngir ngi dai ki brio ngi pat long tieng pat long mau te kumta ni wan ha madam nak bentan ya kabangin request I ka in cancel shwai ka ni ka post handrai ka ai ka bang yo reply ni ka long ba ka ni ka post ka dai ka special sanction post na ka finance department na ka benta ki HDU ki ICU and then ki pediatric ICU ba kumta ter na ka benta jog gitu te nakaliang jungi ngim kwa ajing siya ka ba ngin siya recruit ki contractual tamangi smong tanan di base halor jong kani bai madam Amperin ila ai porengi ka bangin wan biang ya ka banyak kendo I hadin bangila rai nakaliang jungi hadin bangila rai dia haka aku sauter ki ai por biang ini ya ka bangin wan ya kendo I
Dan alur kini ki points don hi kini ka recruitment on permanent basis. Yang recruitment on permanent basis da kamlong ka ba possible namar ba kani ka dai banshwaban sanction kini ki permanent post kin habya through like very lengthy procedure shwabakin poish kani ka permanent post na takata long kata ka jingkeli kumno kilaban penmi ka contractual post kat bai ka permanent post pat kimlaban penmi haba penmi ka contractual post ka pemut don ki post ki balai but don tang khala dangi lech kinu ki hospital la dangi lech kinu ki PHC bengin yo I ba o du na nong tray o du na nurse o du na ki ba yu ki ba wan tray hang ni don staff but munta ter tambah kat ba haba ngiwan yak ban